Aloi si Shanghai. Kajing kubulai kali share subscribers bat barok ke video setelah page ke video sekarang channel Shanghai. Hadin ka jingbom jong ka Iran, kerwet kelas ka Amerika ya ka Iran. Ka jing kerwet jong ka Amerika, ya ka Iran ka day hadin jong ka jingwan bom dusmon ka Iran ya ki benta, badang ya day bat ka Amerika. Hadin ka tay, ka jingle jong ka Iran, kem ding puk, kirang ya le ka Amerika. Kum juro, unong yalam jong ka Amerika, Donald Trump. Kum tada ki drone remdor bat klanbor seiker ki ka Amerika bat kervet ka Amerika ya ki benta jong ke Iran. Kum balik ka Iran ya ki sipai Israel bat Amerika. Kum juru kum ka Iran ka bom ya ki perlok ka Amerika ki bah Middle East. Le kampalat ka Amerika ya ka Iran. Ong ki reports bat la ong ru daki spa milian du ka Iran halor ka jing syak bom. Haka Amerika hun jurut ka mensim jung kirang yale ka Amerika bat kum juru u Donald Trump u supek pu samrki halaga jong ka kamera. Ngin siya kendopat haki way pat ki updates. Stay tuned guys.